ïa ka Meghalaya la pynbynta ha ki 11 tylli ki district. Te to ngin ïa peit mynta ïa ki headquarter, area bad population jong kine ki district. East Khasi Hills, headquarter ka dei ka Shillong. Area, kane ka jingheh kumba 2748 square kilometer. Population ne ka jingbun briew kumba 8,24,059. West Khasi Hills, headquarter Nongstoiñ. Area 5247 square kilometer. Bad ka jingbun briew kumba 2,94,115. South West Khasi Hills, headquarter Mawkyrwat. Area ne ka jingheh kumba 1341 square kilometer. Ka jingbun briew kumba 1,10,152. West Jaintia Hills, headquarter dei Jowai. Ka area ne ka jingheh kumba 1693 square kilometer. Bad ka jingbun briew bym duna ïa ka 2,70,352. East Jaintia Hills, headquarter Khliehriat. Ka jingheh kumba 2115 square kilometer. Ka jingbun briew kumba 1,22,436. Ri Bhoi District, headquarter Nongpoh. Ka jingheh kumba 2378 square kilometer. Ka jingbun briew kumba 2,58,440. West Garo Hills, headquarter jong ka dei Tura. Ka jingheh kumba 3714 square kilometer. Bad ka jingbun briew kumba 5,18,390. East Garo Hills, headquarter jong ka dei Williamnagar. Ka area ne ka jingheh kumba 1490 square kilometer. Bad ka jingbun briew kumba 1,32,257. South Garo Hills, headquarter jong ka dei Baghmara. Ka jingheh ne ka area kumba 1887 square kilometer. Bad ka jingbun briew kumba 1,42,574. South West Garo Hills, headquarter jong ka dei Ampati. Ka area kumba 822 square kilometer. Bad ka jingbun briew kumba 1,70,794. North Garo Hills, headquarter jong ka dei Resubelpara. Ka area ne ka jingheh kumba 1113 square kilometer. Bad ka jingbun briew kumba 1,18,325.